So hello, hello guys, nga khublei ïa phi sa shisien ha kane ka video jong nga. Bad mynta ka sngi ngan batai noh ïa phi shaphang kane ka State War mo. Te nga mut ban pyllait video mynnin ïa kane mo, tang ba wat sngew eri balei ba mynnin la miet palat em, mynnin la miet palat te la kumto 9 baje, 9 shiteng te la shu thait ban shna video ruh. Te wat sngew eri mo paralok mo, ngan batai noh kum mynta kumno ban phin pyndap, phin lah mo ïalehkai ïa kane ka State War mo. Te ïa mynta ngin ïa leit noh ïa kane. Bad hooid shuwa ba ngan batai ïa kane, lada phi nang wan nyngkong ha ka channel jong nga, sngewbha ban like bad subscribe bad press the bell icon mo. Bad khnang ba ynda nga buh video, khnang ba kan poi beit sha phi mo, nyngkong nyngkong kan poi sha phi. Te ngan pynslem shuh re kata, ïa mynta ngin ïa leit peit noh mo kumno ban pyndep mission ïa kane ka State War. Te click kane State War. Oh, click, sorry, sorry, ngan click kato event. Te ynda dep click kato event, sa ai ba thoh kane event mo, kane ba first, click kato event. Te kane, apa lypa em kane peit. Ka sdang naduh 15 tarik, ka kut haduh, kan kut haduh 8 tarik October mo. Te ynda la dep nato sa ai go mo, sa click go. Te kumne ngi la poi shapoh ki event mo, shapoh kane ka event. Te ynda phi nang plie nyngkong em kam paw re kumne kumba paw ha nga mo. Te lada phi nang plie nyngkong ka paw ba phi hap ban jied shuwa ïa ki state mo. Te nga phi hap ban jied shuwa ïa ki state, te ki state ki dei ka ri lajong, phi hap jied ïa ka ri lajong mo. Te ka don ka Meghalaya, nga da dep jied ka Meghalaya, wat jied kulmar kino kino ki jylla mo, wat jied beit ïa ka shnong lade, ka ri lade ngan ong, ïa ka ri lade mo, Meghalaya lade, phi hap ban click beit ïa kato mo, peit shapoh shapoh ka don ka Meghalaya, te phi sa click ïa kato mo. Namar balei ïa kane hap ban, ka Garena ka buh ba kan peit buno, mano mano ba khlaiñ duh ka ri ba ïaleh ka game mo. Kane mo, peit mynta. Ha ka state mo, ha ka ri te mano ba khlaiñ duh ba neh top 1 ka West Bengal mo. Te ka Meghalaya jong ngi ka nang neh top 10. Oh, ka nang, sorry, sorry, ka nang neh top 30 mo. Te lada phi khlaiñ ïaleh ka game haduh 5 kynta, 6 kynta em, kane ka ku, ku, ku mo, ka ku, ka ku. Ïoh lehse phi khlaiñ kumno kumno ka neh top 1 mo. Lada phi neh top 1 te nga sa ïathuh ïa phi mo, peit nga pyni ïa ki prize phin ïoh ïa u mo lada phi neh top 1 te peit ai te ka prize. Te peit ha ka state lada phi pynneh top 1 em phin ïoh une u bundle mo, une u dino bundle mo, ha ka state mo lada phi pynneh top 1, bad lada phi pynneh top 5 phin ïoh ine ki voucher mo, kum ki ai ne ki token ine ban spin hato hapoh lucky loyar, bad lada phi pynneh top 10 pat phin ïoh ine, une shapoh une u card na, bad nato shapoh top 10 pat phin ïoh order mo, nato shapoh top 10 pat phin ïoh kane ka crate gun mo. Bad ha ka solo pat lada phi pynneh top 1 ha ka solo phin ïoh une u gloo wall uba ler bha, bad hangno hangno nga pat ju ïohi kum u gloo wall kum une mo. Te uba ler bha mo lada phi pynneh top 1 mo ha ka solo phin ïoh une. Bad lada phi pynneh top 10 pat, top 10 nang Khasi beit mo, top 10 phin ïoh ka crate gun. Bad top 50 pat phin ïoh ruh ka crate gun. Bad na ka top 50 shapoh shapoh pat phin ïoh kum kine ki crate shapoh mo, kum kine. Te nga ngeit tharai phi la sngewthuh bad nga pyni ïa phi kumno ban phin ïalehkai ïa kane mo. Te peit nga pyni bha ïa phi mo, mynta ai shuwa ha ka solo. Click ha solo. Te ynda da poi ha solo. Te lada phi click solo ruh phin pat long ruh kumne kumba click nga mo, hangne phin paw beit direct kum kiba paw kine ki brong ne mo. Lada phi nang plie nyngkong ïa kane ha ka state bad ha ka solo ki nang khang ka tala mo, ki nang khang ka tala. Te ynda phi pyndap shuwa, hap pyndap shuwa 50 point. Ynda la pyndap 50 point em, phi la ïoh ban ïohi ba ka long kumne mo, ka paw ki kyrteng briew kumne, ha ka state ruh kumjuh ka long kumta mo. Te peit lada phi nang plie nyngkong, peit ane ba thoh point. Peit ane ba nang thoh point mo, ane ba thoh point. Te ka nang don san, ka nang don zero mo, ka mut jong phi da nang don zero, ka mut pat lah re ban kan peit kiba mih kyrteng kumno mo. Lada phi da dap 50 point te phi la lah kumba ïohi nga kumne mo. Phi la ïohi ki briew mo ba mih hangne. Te peit mynta ha ka solo buno bu la duh une u RK Rai King u dkhar mo, peit. Ha ka solo mo ïalehkai te nga ju ïalehkai re hynrei nga neh top 10 mo, nga ju ïalehkai bha re hynrei nga nang neh top 10. Te nga leh pyrshang katba lah mo, nga pynkhlaiñ ïalehkai game mynta, nga lah ne ym lah re mo, ngan pynneh top 1 mo. Te jong phi pat kiba ïalehkai state te tharai ïalehkai squad, te state ka mut squad mo, ban ïalehkai squad mo. Te tharai ba sngewthuh mo. Te ngan sa pyni shuwa phi kumno phi phin ïoh point mo. Te click une equal. Te peit. Lada phi pynïap briew uwei phin ïoh 1 point, lada phi pynjop ha ka sha sdang phin ïoh 2 point, lada phi pynneh top 3 ha ka rank game phin ïoh 3 point. Bad kumta mo, ha ka state ruh ka long kumjuh. Peit ha ka state ruh ka long kumjuh, ka long kumta beit mo, ha ka state ruh peit. Peit ha ka state mynta ka neh katu ka Bengal, ha ka neh top 1 ka Bengal mo. Te peit ha kane ruh ka long kumjuh, lada phi pynïap uwei briew phin ïoh 1 point, lada phi pynjop ha ka sha sdang phin ïoh 2 point, phi pynneh top 3 ha ka rank game phin ïoh 3 point mo. Bad phi pynbooyah ha ka BR rank game, ha ka BR mo, ha ka rank game phin ïoh 3 point. Ha ka state te phi leh kumta mo, kine ki token mo, kine ki point phin kumno ba phin lehkai mo, tharai phi sngewthuh. Te Ïa kane mynshuwa nga pynneh top 1 ïa kane ka state mo, mynshuwa nga ba dang mih nyngkong kane nga pynneh top 1 ïa ka state. Nga namar mynshuwa nang khlaiñ leh ka game mo, nang ka game namar don lang haduh shi squad ar squad mo, te ngi ïalehkai lang beit, nga pynneh top 1 te nga ïoh u ai u ai to te nga la klet, nga klet mo. Te kane ruh nga ai biang ka prize te peit. Ha ka prize kine ym ïoh ong dei ma ïoh permanent pat de mo paralok mo, kine ki ïoh tang 30 30 sngi mo. U gloo wall ruh 30 sngi, une u bundle ruh phin ïoh 30 sngi. Te nga ngeit trai phi la sngewthuh kumno ba phin leh kane, kumno ba phin dap ïa kane ka state war mo, kumno ba phin pyndep ïa kane ka state war. Te nga ngeit trai phi la sngewthuh kumno ba phin leh ïa kane. Te ynda phi la sngewthuh sa comment mo paralok mo, la phim pat sngewthuh te sa kylli biang, sa buh biang, sa pynbuh, pyntip ïa phi bha, pyntip bha ïa phi. Te nga ngeit trai phi la sngewthuh kumne ba nga batai nga mo. Kite ngin ïa back noh nangne. Te tang kumne hi mynta ka video ka la kut mo. Te nga shu ong ïa phi paralok sngewbha ban ïa khlaiñ bha, pynkhlaiñ bha ïa la ka game mo, khnang ba kan peit ka Garena ba, oh, mynta ka sngi, mynta hangne te ka la duh ka Meghalaya mo ba khlaiñ ïa la ka game. Lada phi lah ban ha ka solo ruh phi pynneh top 1, ba ha ka state ruh, ha ka state jong ngi ruh phi pynneh top 1. Te ka mut kata ym don shuh ban ïakop bad ka Meghalaya jong ngi mo. Ym don shuh ban ïakop bad ka Meghalaya jong ngi, namar balei la ïohi lut baroh khoit te ki ri hangto em, ba select kato em, kin peit baroh khoit ïa te ruh, oh, mynta ka khlaiñ duh ka Meghalaya ba ïaleh ka game. Kane ka long kumba ïashun mo, ngi ong kumba ngi ïashun mo, ong ngi hap pynlop, pynjop ïa top 1, pynjop ïa top 1, ki dkhar ruh ki long kumta mo, kine ruh ki dukhi bha ïalehkai mo, namar balei kine hap ruh ki dukhi bha ban pynneh top 1. Te baroh khoit ym dei ban ong tang kito, baroh khoit te ki ri ba pyni hangto em, ki dukhi bha ban pynneh top 1 beit mo. Te ngi ruh kumba ngi ruh ki Meghalaya ruh, ki team Meghalaya ruh mo, ki team Meghalaya te ngin ym ailad ri, ngi ïaleh katba lah mo, lada phi khlaiñ ïaleh ka game, sngewbha ïaleh ka game haduh 4 5 kynta mo, lada phi lah, te ka mut da pynneh beit kumta 4 5 kynta ha ka shi sngi em, ka mut ka Meghalaya jong ngi kan ku beit mo, phi sa peit ka ku tok tok khyndiat khyndiat kumto mo. Ka tu ka ku beit khyndiat khyndiat khyndiat. Bad ïa kane video nga ong share ha ki paralok jong phi baroh khoit kiba pat nang ri ban leh kane mo, share beit baroh khoit ha ki paralok jong phi, khnang ba ka Meghalaya jong ngi kan kiew mo, kan kiew, kan pynneh beit top 1 bad solo bad ka state mo. Nga shu ong beit tang kumta. Nga shu ong beit tang kumta, tharai phi la sngewthuh mo. Te ka video tang kumne ka la kut mo, nga sa pynlait ïa phi video sa kawei pat lashai. Te tang kumne mynta ka video ka la kut. Khublei, khublei, khublei.